Ki khun samla jong ka parish Rangblang kiba pule bad trei hapoh sor Shillong ki la ïoh ban ïakynduh lang mynta ka sngi ka 12 tarik Risaw 2025 hapoh Saint Anthony's College. La sdang ïa kane ka program da ka Mass Bakhuid kum ka jingainguh bad sngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad, ha kaba i Reverend Father Arcadius Puweiñ i la ai ka homily kaba shoh jingmut. Bad hadien kane la bud sa ka program kaba lyngkot hapoh Conference Hall. Khublei shibun. Doh jong u la pynlong biang kum ka snieh doh jong u khunlung, bad la pynkhuid phar ïa u na ka jingpang ñiangthohlieh jong u. Te u la leit phai sha u briew jong U Blei, ma u bad ka kynhun jong u baroh. U la poi bad u la ïeng ha khmat jong u bad u la ong, Mynta nga tip ba ym don Blei ha ka pyrthei baroh, lait tang ha Israel. Kumta, to pdiang ïa kane ka jingai burom na u shakri jong phi. U Elisha u la jubab, Kumba U Trai u im, uta ïa uba nga shakri, ngan ym shim ei ei. U Naaman u la pynbor ïa u ban shim, hynrei um treh satia. Kumta u Naaman u la ong, Lada phim treh, nga kyrpad ïa phi, shah seh ban ai ha u shakri jong phi kat ar kit ka katta ka kynhun. Naba naduh mynta u shakri jong phi un ym tyrwa jingainguh thang ne jingkñia ha uno uno u blei, hynrei tang ha U Trai. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka shithi ba ar u Paulus Bakhuid sha u Timotheus. Ko ba-ïeit, to kynmaw ba U Jisu Khrist, uba la mihpat na ki baïap, u la hiar pateng na u Dabid, kumba la ïalap ha ka Gospel jong nga. Ka Gospel ïa kaba nga shah shitom bad shah khum kyntri kum u dakait. Hynrei ka ktien U Blei kam shah khum kyntri. Namar kata, nga shah ïa kane baroh na ka bynta kito kiba la jied, ba ma ki ruh kin dup ïoh ïa ka jingpynim ha U Khrist Jisu, kaba long lem bad ka burom bymjukut. Ka jingong ka long ba thikna. Lada ngi la ïaïarap lang bad u, ngin ïa im lang ruh bad u. Lada ngi ïa shah, ngin ïa synshar lang ruh bad u. Lada ngi len ïa u, ma u ruh un len ïa ngi. Lada ngi ïaineh, u te u ïaineh kumjuh, namar um lah ban len ïa lade. Ka ktien U Trai. To ainguh ïa U Blei ha kiei kiei baroh, namar kane ka long ka mon U Blei ha U Khrist Jisu na ka bynta jong phi. Trai un ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Katba u dang leit sha Jerusalem, u U Jisu u la ïaid lyngba ka Samaria bad sha Galilea. Bad katba u dang rung ha kawei ka nongrit, la wan ïakynduh ïa u da 10 ngut ki sahñiang lyngkut, kiba ïeng kham pajieh bad kiba pyrta jam, ki ïa ong, Ko Jisu Kynrad, to isynei ïa ngi. Haba u la ïohi ïa ki, u la ong ha ki, Khie leit bad pyni ïa lade ha ki lyngdoh. Bad katba ki dang leit ban pynkhuid ïa, bad katba ki dang leit, la pynkhuid ïa ki. Te uwei na ki, haba u la ïohi ba la pynkoit ïa u, u la wan phai. U da ïaroh ïa U Blei da ka sur kaba jam. Bad u la dem ha kjat U Jisu, u ainguh ïa u. Uta u briew u la long u nong Samaria. Te U Jisu u la ong, Hato ym shym la pynkhuid 10 ngut? Te haei ki khyndai ngut pat? Hato ym shym don uwei u ban wan phai ban ai burom ïa U Blei, lait tang une u mynder? Bad u la ong ha u, Ïeng joit bad khie leit. Ka jingngeit jong phi ka la pynkoit ïa phi. Ka Gospel jong U Trai. Sha por jong ngi te ngim ïoh jingtrei mo, ban hap ban leit wad, ban leit kylli don jingtrei ne em. Te ym dei ban trei tang ha shnong, hap leit shaei shaei, te i mei ong mynta jynjar bha. Ban phah lei ei ruh hap ban wad, ki briew kim, ki don pisa, lehse ki don jingtrei, kim donkam ban leit bylla, ki la ïoh pisa. Nga la lyngngoh te da wad shisha, ym ïoh briew re ban trei. Mat ban baroh khoit da ïa riewspah lut, ma don kali da don ïa u nga. Ngi ïa don spah kumno ngan tip kein. Te long ka jingkylla kaba khraw. Namar nga kynmaw mynshuwa por ba nga leit class 10, class 11, class 12. Mar shu ïoh shuti por exam, mo na por 7 January, ngi leit sha shnong. Wat la i pa, ngi long kum ki khynnah, ki shipa ki kynthei mo. Te ngi ki shynrang ngim kwah ba ïa i mei i pa ban pynlut pisa ïa ngi, ngi shu leit bylla. Te nga kynmaw, lai snem ngim tip hi re ka Christmas dei lano, namar leit don sha khlaw. Mo leit bylla sha khlaw, sha mynthuh re kato ka jaka ruh. Nang doh lut hap leit sa kumno la poi bam lade shu tip mo. Te tang ïa Christmas, Sngi Blei ruh, ym tip hi re Sngi Blei ne dei don sha khlaw leit bylla mo. Te ong tang mo ha ki 20 snem ka jingkylla kaba khraw, ka jingkylla kaba khraw. Te kine ki jingkylla ki long kiba bha, ki long kiba bha. Bad ha kajuh ka por, lada ngim husiar bha, ngi donkam ban imitate ïa kiwei, tangba ha kajuh ka por ngi dei ban don kumno ba ki shnong ki thaw ki la ïaid shaphrang, ki la kham riewspah. Bad lada ngim husiar bha ïa ki jingpule ki jingputhi jong ngi, ka mut hadien habud mo ngin sa don kaei kaei ka jingbabe. Kumba u Naaman u la hiar, u la pyngam, bad u la ïoh ka jingkoit, bad u la ïaroh ïa U Blei. Te ha ka jingim jong ngi ki samla, lada ngi dei ki khynnah skul, lada ngi dei ki khynnah skul, lada ngi la sngewthuh ïa ka jingpule ruh, ngi donkam barabor ban ngam, ban hiar, ban long ki briew ba jingmut khnang ba ngi ïoh jingkyrkhu. Lada ha ki jingtrei jong ngi, lada ha ki jingngeit jong ngi ruh, ngi donkam ïa kata. Bad nga i sa kawei ba, ha kato ba nga leit sha shnong. Kito ki paralok jong nga ba ngi ïa dang long khynnah lang mynshuwa mo, kiba long khynnah lang mynshuwa. Te ba ïa samla lang kato malu mala. Bad nga shu peit thuh, kito ki bym ju wan jingïaseng shisien ruh, man la ka sngi U Blei kim ju wan jingïaseng, ki leh ba heh, ki ïoh pisa, ki leit kai, ki leit kumne, ki don ki bym ju wan jingïaseng. Haba nga peit mynta, ngam ïohi uwei ruh uba Im ka jingim kaba bha lane uba ïoh ka kot kaba kham biang, em. Jan baroh ki bym ju wan jingïaseng shisien ruh, mynta ka jingim jong ki kam bha. Ha ka jingïoh jingkot, ha ka jingim mynsiem, ha ka ïing ka sem. No. Ka ida te leit ïing leit, i ka la peit i ka ïing leit i kumba ïing shoh noh kumno, kam don ka jingshngaiñ te, ngam tip balei. Te long kata ha shnong la jong nga ithuh mo. Te ki don kito ki para marjan bym kito ki khynnah bad ki samla ba ryngkat bad nga ki bym ju wan jingïaseng, kim ju wan jingïaseng shisien ruh. Don kiwei ba don ha jail. Don kiba kumta te. Te nga tharai, lada phi pyrkhat ha ka jingleit jingïaseng, ka jingngam jylliew, kam ong ba kam ïarap ha mynta. Hynrei hadien na bud haba ngi la heh, nga tharai ka don beit ka jingktah, ka jingïarap ïa ngi, ka don beit. Mo? Te nga tharai kumba u Naaman u la ngam jylliew bad la ïoh ka jingkot, la ïaroh ïa U Trai. He was a grateful man, no? Te nga tharai ka jingim jong ngi, ngi donkam ruh ban long grateful, ban ïaroh ïa U Blei, ban ïaroh, ban ai jingsngew ïa ka ïing ka sem. Namar ba teng teng ha ka jinglong samla jong ngi, ngim sngewthuh shuh ïa ka jingeh jong i mei i pa. Te ngi hap long kiba sngew ïa, nga tharai, ïa ka ïing ka sem kumba u Naaman u la kwah ban ai kata ka jingai, no? Bad u la ong ba tang hapoh Israel ba u dei U Blei uba shisha, mo? Shlur, mo, khlem ka jingshlur ngim lah ban leh ei. Mo, consistency beats talents, you know, mo? Consistency beats talents. Te ngi hap ban long consistent ha kano kano ka jingleh jong ngi, ym dei ba shisngi ngi pule kot 5 kynta, shisngi, hadien shi taïew pat ym leh ei shuh. Ngi long, kano kano ka kam ba ngi leh ngi hap ban long consistent, mo. Ngi hap ban ai mynsiem lang ïa ki para samla jong ngi ban long ban shlur, mo, ban shlur ha bun ki liang ngi donkam ha, mo, kum ka thaiñ. Ngim dei ban shu dem, hynrei ngi dei ban shlur ban leh bha ha ka jingpule jong ngi bad ha ka jingtrei jingktah jong ngi. Ha Mawkasiang, nga shait leit sha Mawkasiang, mo. Kito ki malik ba dang shai ki ong ïa nga, phi tip, phadar lada ngi ïoh nongbylla. Te ki ong ïa nga, shisien lada ngi ïoh nong West ka mut, ngi must ïoh nong West, ngi la shim beit hut hut. Namar balei ngi trei shitom. Phi don briew ba dei sha West, ngam don re. Tangba ki sngewtynnat ba balei ki ong, namar ki nong West ki trei shitom. Ki trei shitom bha. Te lada kito kiba la kham heh ïa ngi, mo, ki tip bha ba ki trei shitom bad ki khlaiñ, mo, ki ong ki nong West ki trei shitom bad ki khlaiñ bha. Te ym dei tang sha 14, kaei ba shnong shatai ba ki long ki vessel ba bor 14, kaei ba long shnong. 12 shnong, 12 shnong. 12 shnong nga leit Christmas shato, leit Christmas shato. Ki ong ïa nga, phi dei na shano? Ong na West. Ani, ngi tieng phi ki nong West. Ong tieng balei? Oh, ki rah wait barabor te. Te bad ki ong ba ki jingtrei ba ngim lah ban kit, ngi hap khot ki nong West ban kit jingkit. Mo, te kiba ngim lah ban trei shane ngi khot ïa ki nong West. Bad ki rah barabor ka wait. Te ong em, wat tieng ka dei, ym dei ba ngi rah wait, ym dei ba ngi shoh ngi ot ïa no ïa no. Mo, tangba ka don kato ka jingsngew ba ngi dei ki briew kiba trei shitom. Mo, te ngi pynshlur lang kumne ban trei shitom na ka bynta, mo, ka na ka balang, na ka ïing ka sem, bad na ka bynta ka lawei. Ïaroh ïa U Jisu Khrist. Someone told me long ago, there's a coming for a storm. I know it's phone. Sun is cool, the rain is hot. I know. Listen, wait for all my time. Till forever only goes through the circle fast and slow. I know it can solve our wonder. I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain coming down on a sunny day? Yeah. I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain coming down on a sunny day? Thank you. Nga ïeng hangne ha ka kyrteng jong i President bad ki EC members baroh jong ka Seng Samla Rangblang Parish. Te phi la tip hi trai nga dei i na Mynkam re. Nga dei i Benjamin Thylliang, nga bat kum i Vice President hapoh ka Seng Samla Rangblang Parish. Ngi ainguh ïa U Blei Trai Kynrad ba u la ri la sumar ngi baroh naduh mynne mynmiet ngi la ïathiah ha. Don trai ba phohsniew pynshai. Don bok bym don ba phohsniew pynshai ei, ngi la ïathiah ha, thiah suk. Ngi la khie naduh nangstep bad ngi la ïa poi ha kane ka jaka. Ainguh ïa U Blei Trai Kynrad u la ri la sumar ïa ngi. Khamtam ïa ngi kiba wan naduh na Rangblang, ngi don hi jingthut khyndiat ha lynti tang ba U Blei hi ba ri ba sumar ngi la ïa poi suk shane. Te nga ai khublei ïa i Father, Father i la mih trai. I khlem don shuh hangne. Te ai khublei i Father iba la kloi ban ai ïa ngi ban pyndonkam ïa ka, ba la ai ïa ngi ïa ka Mass Bakhuid mynne mynstep. Bad ngi la lah ban pyndonkam ïa kane mynne bad ïa kane ka hall ba mynta. Ngi ai khublei ruh ïa phi sister, ka jingkloi jong phi ban ïadon ban ïasynrang lem bad ngi man la ki por ha ki program ba ngi don, ngi shait khot ïa phi, phi ïa kloi, phi kloi beit ban synran bad ngi. Ai khublei ruh ïa i president bad i secretary bad ïa ki EC members jong kane ka Seng Samla jong ka Shillong Unit. Phi la lah ban lum ban lang ïa katne ki samla, wat lada ïa duna ruh, ngeit skhem ba ha ki snem ki ban wan, ki nang kham i kham bun ki para samla. Te khyndiat ngan shu ïathuh khana ïa kaei kaba nga lap nga shem haba nga dang don sha jingpule hapoh Dkhar. Kren ba ka ktien shnong ba don ba don ha pyrshah. Ba ngi lah ban leh ka long ba ngi lah ban ïarap iwei iwei ha kaba ha ki lain kumba ha ki rukom wad kam wad jam. Haba ngi leit sha ki kam office ne haba ngi leit sha kino kino la ki dei ki kam skul ne kino kino ki kam, namar da ka jingïakynduh lang lehse iwei i lah ban ïathuh shatai. Ei, ma kam ju da beh kren ma trai, ma beh ïa kren ïakynduh. Te lah ban ïakynduh, lah ban don hi kiba iwei ar ba lah ban ithuh ithaw, i lah ban ïakren ngi. Kumba ngi ruh na ka liang ki EC member jong ka parish lada ngi wan ïakynduh ïa ki ha kino kino ki kam, ki kam office ba ngi ïakynduh ïa ki kynja minister ki la don paralok. Hynrei phi la ïa wan, phi la don kata ka mynsiem ban ïakynduh lang kum shi nongak jong ka parish Rangblang. Kane ka dei ka ai mynsiem shisha ïa nga bad kumjuh ïa phi ruh. Bad barabor nga shait kynmaw ïa phi ha ka jingduwai jong nga man la ka sngi. Man la ka sngi nga duwai na ka bynta jong phi ki khun samla, para samla. Te wat ïa ki longkpa ki longkmie ruh hapoh ka jingpeit ka jingsumar ka jong ngi ki sister, kumjuh ki phadar ki duwai na ka bynta jong phi. Te kane ka por nga ai khublei khamtam eh ïa i Ronaldos, iba dei i chairman ha kane ka por, i host jong kane ka program mynta ka sngi. Ïa i president, i Job, iba la trei shitom, ba la aiti met bad mynsiem na ka bynta kane ka sngi. Wat lada ka dei ka jingïakynduh kaba shisien ruh, hynrei ngin ym duh jingkyrmen ba ngin nang ïai trei, ngin nang ïadon ryngkat bad phi, bad ma phi ruh phin don ka jingïatylli, ka jingïatreilang kum shi kynhun na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Te shi kyntien kaba nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por ka long ba kane ka jingkynduh jong ngi ka dei ka jingkynduh kaba nyngkong, bad ka dei ruh ka jingkynduh kaba wanrah ka jingkyrkhu ba ngin nang ïai trei, ba ngim dei ban kut noh tang hangne, ba ngin sdang, ba ngin nang sdang shuh shuh, ba ngin nang trei shitrhem, ba ngin nang trei kham bha na ka bynta ka jingim jong ngi, ka jingim mynsiem jong ngi, bad na ka bynta ka jingim jong phi khamtam kum ki samla. Te kumba u kpa bakhuid, Pope Francis ba la leit noh u ong, nga shu ong ïa phi ba through his friendship, he listens to you, motivates you and guides you, calling each of you to a new life. Te u kpa bakhuid u ong kumne ïa ki samla ba phi kum ki samla phi dei ban ïalong paralok bad u Jisu. Ba phi dei ban ïalong paralok bad u Jisu. Haba phi long paralok bad u Jisu, u Jisu un sngap ïa ka jingkyrpad jong phi. Bad un ïarap ïa ka jingthmu jong phi, motivates you ha ka jingim jong phi. Bad lyngba kata ka jingaiti jong phi ha U Blei, bad U Blei ruh un sa ïalam ïa phi, un sa ïarap ïa phi, un sa don ryngkat bad phi. Bad lyngba kata ka jingdon bynta jong phi bad U Blei, bad phi lah ruh ban ïoh ïa kata ka jingim, ka jingim kaba thymmai, kaba pynthymmai ka jingmut jingpyrkhat jong phi, pynthymmai ki kam ki jam jong phi, pynthymmai ka jingthmu jong phi. Phi ba don hangne, don na pdeng jong phi kiba la treikam kum ki samla, don na pdeng jong phi kiba dang shu pule, don na pdeng jong phi kumba ngi ong mynne, ym dei tang na ka bynta kito kiba shong hangne Shillong kiba pule, lei don ruh ki khynnah samla na Rangblang Parish kiba leit bylla, kiba trei, kiba ktah hangne hangtai. Kum kito ruh ki dei kiwei jong ïa ka shi bynta ha kane ka group jong phi ba phin ïakynduh lang, ba phin ïa ïoh mynsiem. Ym dei tang na ka bynta kito kiba pule.